Paralok, kane ka dei ka jingïathuhkhana na kawei ka film kaba kyrteng Nang Nak. Uwei u briew ba kyrteng u Mark u shong u sah ryngkat bad ka tnga ka jong u ha kawei ka shnong kaba rit kaba jngai eh na ka nongbah Bangkok. Ha ka snem 1931 haduh 34, ka don ka thma hapdeng ka Siamese bad ka Vietnam. U Mark u dei u shipai, u la hap ban ïaleh ïa kata ka thma. Kumta ha kata ka sngi ba u leit, ka tnga ka jong u kaba kyrteng ka Nak ka la dap da ka jingdiaw mynsiem bad ka jingkhuslai ba ka la sah marwei, khamtam ba ka dang don hapdeng ka jingpun khun. U Mark ruh u diaw mynsiem ba u la hap ban ïeh ïa ka tnga ka jong u, tang ba u leh kumno pat, ka por u kam shah shuh, u la hap ban leit. Naduh kata ka sngi ka Nak ka ïai ap bad ïai khmih lynti u lano un wan. Hynrei u Mark um ïoh shuh ban wan phai, namar ki la hap ban ïaleh ïa kata ka thma ban ïada ïa ka ri ka jong ki. Ha kata ka jingïaleh thma ka jong ki hapdeng ka Vietnam bad ka Siamese, kaba jia ha ka snem 1931 haduh 34. Ha kata ka jingïaleh thma ka jong ki, shibun ki shipai jong ka Siamese ki la shah siat ïap ha kita ki shipai jong ka Vietnam. U Mark u la ïam sngewsih haba u ïohi ïa ka jingshah siat uwei u paralok ba ïeit eh jong u, uba kyrteng u Prik. U la khot ïa ki nongïarap, hynrei um lah shuh, tang shi kyntien u ïoh ban kren ïa u Prik, u Prik u la khlad noh. Ka Nak ha ïing katba ka dang lum ïa ki jaiñ ka jong ka, ha kata ka por ka la ïohsngew ba ka la kynroi pri. Kumta ka la leit ban shim ïa ka dawai. Katba ka dang dih ïa kata ka dawai, ha kata ka por ka ïohi ïa kawei ka niangthap bawa kaba shoh ha ka jingkhang jong kata ka ïing ka jong ka. Kata ka niangthap bawa ka la hap bad ka la ïap. Kata ka jingïap jong kata ka niangthap bawa ka pyni dak ïa ka Nak, ka don kaei re kaei kaba jia ïa u Mark. Kumta ha kata ka sngi ka Nak ka la leit ban ïakynduh bad u Mong, u dei u nongleh niam jong ka niam Buddhist ka jong ki. Lyngba ka jingstad maïan ka jong u, u la ïathuh ïa ka shaphang kata ka jingmynsaw u tnga jong ka. Bad u ong ïa ka ba kam dei ban khuslai kata, ba u Mark mynta u la don ha ka jingsumar, un sa ïoh hi ïa ka jingkoit. Shuh shuh u phah ïa ka Nak ba kan sumar ïa lade khnang ba kan ïoh ban kha suk ïa i khun ba ka pun. Ha kata ka sngi u Mark u la don ha ka jingsumar ba la mynsaw jur ka kpoh ka jong u. Ha ka sngi ba bud ka Nak katba ka dang don ha lyngkha ba ka lur ïa ka lyngkha ka jong ka. Ha kata ka sngi la hiar u slap, ka Nak ka la shah ïa uta u slap, ka la ïaleh ban pyndep ïa kata ka jinglur lyngkha ka jong ka. Namar kata ka jingtrei shitom ka jong ka, ka Nak ka la suh khun. Ynda la ïohi ki briew ïa kata ka jingsuh khun ka jong ka, kumta kita ki briew ki la kit noh ïa ka sha ïing. Ha kata ka ïing ki la teh bad ki la pynkha ïa itai i khun jong ka. Ka Nak ka la ïaleh katba lah hynrei kam lah ban kha ïa itai i khun jong ka. Kumta kata ka tymmen kaba pynkha khun ïa ka Nak, kaba kyrteng ka Pat, ka la shim ïa ka dawai bih, ka la pyndih ïa ka Nak da kata ka dawai. Tang shiphang ka Nak ka la ïap noh. Ha kata ka miet u Mark katba u dang thiah, u la ïohi ïa ka rngai jong u Prik ka la wan ha kata ka jingthiah ka jong u. U Prik u la khot ïa u Mark ba un ïaleh ryngkat bad u. U Mark u la tieng ïa kata ka jingshah khot ka jong u. Ha kata ka miet hadien ka jingïap jong ka Nak, kata ka tymmen ka la tuh ïa ka sahti jong ka Nak. Ynda la wan ki ba ha ïing ha sem jong kata ka tymmen, kita ki ba ha ïing ha sem ka jong ka ryngkat bad kata ka tymmen, ki la rah ïa ka met ïap jong ka Nak, ki la leit ban tep ïa ka ha kawei ka khlaw ha ka por shiteng synñia. Ha ka sngi ba bud katba u Nawik u dang ai bam ïa u Mark, la wan u Domset, u dei u nongsumar ïa u Mark. U Nawik u la ïathuh ïa u, u Mark mynta u la koit. Hadien katto katne sngi, ynda la koit u Mark, katba u dang shongkai harud jong kawei ka wah, la wan u Nawik. U Nawik u la phah ïa u Mark ba un leit ban ïakynduh bad u Domset. Ynda u la wan ban ïakynduh bad u Domset, u Domset u la phah ïa u ba un leit phai noh sha shnong ba un peit ïa ka tnga ka jong u. Kumta ha kata ka sngi u Mark u la leit noh sha shnong. Ynda u la poi ha ïing u la ïohi ïa ka Nak ka bat ïa i khun jong ki. Um tip kata ka tnga ka jong u ka la ïap, ka la wan paw ha u ha ka dur jong ka rngai. Ynda u la ïohi ïa i khun jong ki, u Mark u la dap da ka jingsngewkmen. Ha ka jingïashongkai ka jong u bad ka, Kane ka la kylli u ïa ka jingrai khoh ka jong u. U la ïathuh ïa ka ïa ka jingshah sumar ka jong u, namar ka jingshah pynmynsaw ka jong u ha ka jingïaleh thma ka jong ki. Shuh shuh u la ïathuh ïa ka ïa ka jingshah pynïap ki paralok ka jong u, khamtam ïa u paralok ba ïeit eh jong u, u Prik. Ynda ka Nak ka la ïohsngew ïa kata ka jingshah pynïap jong u Prik, ka la mut ban leit ban ïathuh noh ïa ka tnga jong u Prik. U Mak u la khang ïa ka ba kam dei ban leit, namar ba ka dang hap ban peit ïa uta u khun jong ki. U la ong ruh ïa ka un sa leit hi ma u ban ïathuh ïa ka tnga jong u Prik. Hadien kata katba u Mak u dang shong bam, u la ïohthiah lyngngai. Ha kata ka jingïohthiah ka jong u, u la phohsniew ïa ka Nak, u ïohi ba ka ai kwai u da kaba ka dep kata. Ynda la ïohi u Prik bad u paralok jong u ki la pynrem ïa ki baroh arngut. U Mak ha kata ka por u la sniew bitar, u la shim ïa u dieng, u la beh ïa u Prik tad haduh ba u la poh ïa khlaw. U la ïohi ïa ka jingshah pynmynsaw jong u Prik. Katba u dang bat ïa u Prik, la kylla dur ksuid ka dur jong u Prik. U Mak ha kata ka por thret u la kyndit noh na ka jingïohthiah ka jong u. Hadien kata katba u dang sum, u la ïohi ïa u Om, u la khot ïa u. U Om ha kata ka por u la phai dien, u ïohi ïa u Mak ba u ïashong ïasah ryngkat biang bad ka Nak, ka dei ka briew kaba la ïap. U Om ha kata ka por u la tieng, u la niah ban stet ïa kata ka lieng ka jong u bad u la leit ban ïathuh ïa u Domset ryngkat bad kita ki riewniam ka jong ki ïa ka jingïashong ïasah biang u Mak bad ka Nak. Baroh hangta ki briew ki la sniew phylla ba ki la tip ka Nak ka dei ka briew kaba la ïap. U Mak ha kata ka sngi u la leit tong dohkha. Ha kata ka jingleit tong dohkha ka jong u, u la poi sha ïing jong ka Pat. Ha kata ka ïing u la ïohsngew ka don ka jingsawa hapoh kata ka ïing. Kumta u la leit ban rung hapoh kata ka ïing, u la ïohi ïa ka met ïap jong ka Pat ba ka la shah bam ha u mrad khlaw. U Mak ha kata ka por thret u la kyndit, u la phet sha ïing. Ynda u la poi ha ïing, u la kylli ïa ka tnga ka jong u shaphang ka jingïap jong ka Pat. Ka Nak ka la buhrieh, ka la ong ïa u ka jingïap jong ka Pat ka dei na ka jingïap khlam. Ka ïathuh ruh ïa u shibun ki briew kiba phet na kata ka shnong ka jong ki na ka daw jong kata ka jingïap khlam. Kata ka jingïathuh jong ka Nak ka dei ka jingïathuh lamler. Ka jingïap jong ka Pat ka dei na ka daw ka bor ksuid ba pynhiar kput ka Nak ïa ka Pat, na ka daw ba ka shah pynïap bad ka jingshah tuh ka sahti ka jong ka ha ka Pat. Ha ka janmiet u Mak u put sha biang, ka Nak ka la pynshah ïa i khun jong ka halor ka jingtiar. Ha kata ka miet ka Nak ka khlem thiah ka la dung khaw. U Mak u la pynsangeh bad u la kylli ka balei ka dung khaw ha ka por miet. Ka la ïathuh ïa u ba ym don khaw shuh ba kin shet lashai. Shuh shuh ka ong ïa u ba ka tieng ïoh un ïeh ïa ka lada um ïoh ja ban bam. Hangta u Mak u la kular ïa ka ba un ym ïeh ïa ka bad u la khot ïa ka ba kin ïa leit thiah noh. Ha ka sngi ba bud ha ka jingleit pom dieng u Mak sha khlaw, ha kata ka por la wan u Om. U Om u la khot bad u la ïathuh ïa u Mak shaphang ka jingïap jong ka Nak ha ka por ba ka kha ïa i khun jong ka. U Mak um ngeit ïa kata. U la ong ïa u balei me kren kumta ba ka la kha ïa i khun jong ngi. U ong ïa u Mak, ita i khun im dei i khun briew, i dei i khun ksuid. U Mak u la sniew bitar, hangta u la kurai ïa u Om bad u la maham ïa u ba um dei ban kynnoh ksuid ïa ka tnga bad ïa i khun jong u. Ynda u la pynlait ïa u Om, u Om u ong ïa u, lada mem ngeit ïa kane ka jingïathuh ka jong nga, khie leit noh ban ïashong ïasah ryngkat bad ka ksuid. Ynda u Mak u la poi ha ïing u la ïathuh ïa ka Nak shaphang kata ka jingkynnoh jong u Om ïa ka. U la kylli ka balei ki briew ki kheiñ ksuid ïa phi. Ka la ong ïa u, naduh ba phim don shuh ha ïing, shibun ki briew ki la kheiñ ksuid ïa nga, ki la kynnoh ïa nga laiphew jait. Ki ong ruh ine i khun im dei na phi. U Mak hangta u la isynei ïa ka, hangta u la pynsangeh noh ïa ka jingïam ka jong ka. Hadien kata ka Nak ka la sniewsih bad ka la sniew bitar. Kumta ha kata ka sngi da ka bor ksuid ka jong ka, ka la wan sha ka ïing jong u Om. Ynda u Om u ïohi ïa ka jingmih jong ka Leilei bad ka jingkhih jong ka Eriong ha kata ka ïing ka jong u, u la shim ïa ka wait. U la khot ïa ka Nak ba kan wan ha ka ïing ka jong u ba un pynïap ïa ka. Ka tnga jong u Om hangta ka la tieng, ka la khang ïa u. Hynrei u Om um ngeit, u la mih shabar bad u la khot ïa ka Nak. Hadien ba ka Nak ka la dep ban pynïap ïa u, ka la wan noh sha ïing. Katba u Mark u dang thiah, ka la shim ïa ka ïit bad ïa ka snat, ka la shon pynbiej ïa u shñiuh jong ka, hangta ka la ïohi la sdang hap tlor u shñiuh jong ka. Ha kata ka miet, ar ngut ki khynnah ki la lap ïa kata ka met ïap jong uta u briew ba shah pynïap ha ka nak. Kita ki khynnah ki la tieng bad ki la mareh noh sha ïing. Ha ka sngi ba bud ka tnga jong u Om ka la wan sha ïing mane ka la ïathuh ïa u Mong ïa ka jingshah pynïap u tnga jong ka. Ynda la ïohsngew u Yen hangta, u la sngew bitar, u la khot noh ïa baroh kita ki briew ba kin leit ban thang noh ïa ka ïing jong ka nak. U Mong jong ki hangta u la pynjai jai ïa u Yen. Hynrei u Yen um ngeit, u la khot noh ïa baroh kita ki briew ba kin pynkhreh noh, ba kin leit ban thang noh ïa ka ïing jong ka nak. Ha kata ka sngi u Mong bad kita ki briew ka jong u ki la leit ban ïakynduh ïa u Mark. U la ïathuh ïa u Mark ka nak ka dei shisha ka ksuid ba ka la ïap ha ka por ba ka kha ïa i khun jong ka. Ka la pynbiej ïa me ha ka dur jong ka briew khnang ba men treh ban ïashong bad ka. U Mark um ngeit ïa kata ka jingong jong u Mong, u la ong ïa u, wat kheiñ, ka nak ka la ïap ba ka la kha ïa i khun jong ka, peit, lada phim ngeit i khun jong ka i don ha kane ka jingthiah. Hangta ki ïohi ym don ei ei ha kata ka jingthiah. Ka jingthiah ka dei kaba la tap da ki ksai jong ka Niangthabawa. Hangta u Mong u la ong ïa u, shisha ka nak ka dei ka ksuid, nga la pynthikna ïa kata ba ka la pynïap ïa u Om. U Mark u la ong ïa u Mong, wat kren khlem da pyrkhat. Lada mem ngeit ka nak ka dang im, ap kan sa wan, phin sa ïohi ïa ka ba ka dang im. Ha kata ka por u Mong bad kita ki briew ka jong u ki la leit noh. Ha ka janmiet u Yen bad kita ki kynhun ka jong u ki la pynkhreh noh ba kin leit ban thang noh ïa ka ïing jong ka nak. U Mark katba u dang mut ban repair ïa kata ka ïing ka jong ki, la hap u sdi jong u. Ynda u la leit ban shim ïa uta u sdi hapoh kata ka khrum ïing ka jong ki, u la ïohi ïa ki jingïing briew. Hangta u la kyndit bad u la tieng bad u la ïohi ruh ïa ka kti jong ka nak kaba jrong lynter ba ka shim ïa kawei ka tiar kaba hap hapoh jong kata ka khrum ïing. U Mark ha kata ka por u la sngewthuh ka nak ka dei shisha ka ksuid. Ha kata ka por baran baran u la mareh noh sha ka ïing mane ka jong ki. Ynda la wan u Yen bad kita ki kynhun ka jong u ki la thang noh ïa kata ka ïing jong ka nak. Katba kata ka ding ka dang bam duh ïa kata ka ïing, ha kata ka por la wan paw ka nak ka rah bad i khun jong ka, ka la ong ïa ki, nga khlem leh ei ei ïa phi. Balei phi kwah ban pynjot ïa ka ïing ka sem ka jong nga? U Yen u la ong ïa ka, ma phi ka dei ka ksuid, phi la pynïap ïa ki briew ka jong ngi, mynta ngin sa pynjot ïa phi. Ka la ong ïa u, nga khlem pynïap ïano ïano. Nga kwah tang ban ïoh ban ïashong bad u tnga jong nga. Mynta phi la sdang ban thang ïa ka ïing ka sem ka jong nga, kumba phi leh, nga ruh ngan leh kumta. Ha kata ka por ka la beh ïa baroh kata ka ding. Kata ka ding ka la bam duh shibun kita ki kynhun jong u Yen. Ynda u Mark u la poi ha ka ïing mane ka jong ki, hangta u Mong bad kita ki briew ka jong u ki la pynlong ïa ka jingduwai na ka bynta jong u Mark ba un lait na ka jingshah ktah ha ka ksuid nak. Ha kata ka miet u Sherman bad ki kynhun ka jong u ki la leit sha ka jaka tep ïa ka met ïap jong ka nak. Hangta ki la tih ban sei ba kin pynjot ïa kata ka met ka jong ka. Ka nak ha kata ka miet ka la poi sha kata ka ïing mane. Katba u Mong bad kita ki briew ka jong u ki dang pynlong ïa ka jingduwai, hangta la wan ka nak, la tieng ïa ka nak. Ka nak hangta ka la kyrpad ïa u Mark ba un wan biang sha ka. U Mong u la ong ïa ka, wat pynthut ïa ka jingim jong ki briew. Ka nak ka la ong ïa u ba ka kwah ba u tnga jong ka un wan biang sha ka. U Sherman bad kita ki briew ka jong u, ynda ki la lah ban sei ïa ka met ïap jong ka nak, ka nak na kata ka ïing mane ka la jah noh. Ynda u Mong bad kita ki briew ka jong u ki ïohi ba ym don shuh ka nak, ha kata ka por la wan uwei u briew u la ïathuh ïa ki. U Sherman bad ki briew ka jong u ki la sei noh ïa ka met ïap jong ka nak. Ha kata ka por u Mark u la mareh bran bran, u la leit sha kata ka khlaw. Ynda u la poi ha kata ka khlaw u la ïaniat ïa kita ki briew sharud bad u la bat ïa ka met ïap jong ka nak. Kita ki briew ha kata ka por ki la shoh ïa u Mark bad ki la mut ban pynjot noh ïa kata ka met ïap jong ka nak. Katba u Sherman u dang pynpait ïa kata ka met ïap ka jong ka. Ha kata ka por la wan u Mong bad ki briew ka jong u. U Mong u la pynsangeh ïa u Charman bad u la ai bor ïa ka nak. U Charman ha kata ka por u la choh kylla ïa lade haduh ba u la ïap. Ynda la wan u Domset, Domset u la phah baroh hangta ba kin shong ban pynlong noh ïa ka jingduwai. Ha kata ka jingduwai ka jong u, u la phah ïa ka nak ba kan wan markhmat ba kin ïoh ban ïakren. Ynda ka nak la wan paw long briew hangta, ki la phah noh ïa u Mak ba un kren khatduh ïa ka. U Mak u la leit bad u la kren ïa ka. Ka nak hangta ka la kyrpad ïa u ba un wan biang ban ïashong ïasah ryngkat bad ka. U Mak u la ong ïa ka, ha ka sngi khatduh ka jong u un sa wan phai biang ba un ïashong ïasah ryngkat bad ka. Hadien ba u Domset u la dep ban thoh ha ka shyllangh khlieh ka jong ka, ka nak la jah noh ka jingpaw long briew ka jong ka. John Wick ha kata ka por u la shim ïa u nar, u la khlong khyndiat ka shyllangh khlieh ka jong ka bad ki la rah ïa ka met ïap ka jong ka ba kin thang ban pyndep ïa ka niam ba khatduh ïa ka met ïap ka jong ka. Naduh kata ka sngi u Mak la sah sa tang ka jingpyrkhat ïa ka nak bad u la sdang ban phai khmat sha ka kam shakri Blei. Kane ka film ka la kut noh hangne. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad subscribe. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.